Ngai ku play bang apteng subhai phi we shaga ni YouTube channel ka janga te par lang mata ngadan ka message ka badan nak mata ka jang phi we iba puli ka ne ta ka jing nge ni su thu bala thao ya ki prathai da ka tin ublai ba kum ta om sham thao ya ki ta ki e bai e na ki ta ki e ba pau hebru khat wel nong khat ka balai bau bleu la ong tu ong haki kat ba nga im ong utrai blei ngam don ka jing sngop ha ka jing yam upaman henry ba uta upaman un phai no na kalinti jong u bat ba un im tu phai phi na kilinti sne jong phi namar balei ma phin shu yam a phi ka yin Israel Ezekiel lai phulai nong kot ke bakhat we hangni ngi iba ublei ulong tau nong thau ya kani ka perthai ka tin ka jong u bat da ka tin ni ka jong u ru la ong ba dan ka ta ka jing sngo ba ba manu ubreu ban yap a ka jing ba man ka jong u te kum tau la ai ngi kalat kalanti ka bangin phai no nang ni ki ba man ka jong i ba kenang bangin la ban yo ya kalenti ka ba bangin phai no na kani kalenti ka basniu bleu ngi baul ai ngi kalat kalenti man la ka por man la ka sngi ka im ka jongi bangin phai sha u alete dongin ya sa nia lambat ong utrai lagi pop jong phi ki long ba saw han ki le kat ka yor la ki la saw btho kin long kumunyo lang brot Isaya iwel nong khat ka ba khat phra try ngakwa ya ka kamba jong me mta ka si sngo ba try ya rap ya nga nge ha me ya rap ya nga ba nan job ya ga ni ka jing ting jing si ra po jonga ngam la shu ban buri ya ka jing pang ha po jonga try yet ya nga ngakwa kamba name parlam mentang khot sng bhai phi ba wat sng tu jingkerman handai nang ye beteng ban twai da ka jing ne hau blai it u ya ka jing sung si ya ka jing ting jing scare ka jong phi ya ka jing sng diao ka man sim ka jong phi it u blai un pediang da ka jing sung bha yangi kum ki pa jongi ki ba ngi bat usngap yang lingba ka jing twai ka jongi ti parlong ublei uyale naga banta ka jongi tongin la ban long kita ki break bakat mau ba ngide ki khon ki jong ublei shibun ban to ya sam ya gane kenang wa kan la ban pen kalai ka jing em ka jong parlok ka jong pe ublei shibun